Sa isin ba nagapor ka mamantanga ay kublay piwe baro haga kerteng ka batiang tam ka badan bortam ka jong try unong penim jingi u Jesus Christ. Bangadap da ka jingkemen sa isin pat aga nagapor ya ka bangan pensngo ya ka nagaktiin ka jong blay hapdeng jong pilang haga nag step ka mamanta. Don apdeng jong pipet min step yaro i try min sngi ni pipet jan miet. Aingo i try nagapor miet pipet nga ay kublay firu i way baro haga kerteng u Jesus Christ. Bangadap siya daga jingsong eat pi way namar ba pidai ki breu ki bala eat daw jisu pidai ki breu ki bala su spa daga snam ngi jong u ba deng ta nga ai ngo yu blai nakamta jong pi bangada sngo eat pi da deng ta nga kren ba ngai kren yaga ne ga ktien naga sngi siga sngi para ne ga por ga bamenta nga kwa ban hikai naga ktien ga jong blai ba kata kalong ba bu na pneng jong pi da na pneng gi erlang thari jong ga jingem hapdeng kita ki eriong, hapdeng kita ki jingpen ki iya kita ki jingim ki jongpi. Lesi kala bandai, hakano ka benta ka jim ki jongpi pi sngo tho tang mapi kata. Lesi kala bandai ka pang ka shitom lene ka de ka trai ka kta ka jongpi lene ka jingadai ki jongpi haying hasem shipara lene kumta terter. Kadon ka jinghiran lesi hagata ka jingya shem ka jongpi. Mo ha jing tray ne ha school ne ha college baki breu ke bapi ju eat ki breu ke bapi ju sunat mentagi sedang ban kenria no na pi namar ba pila sedang ban kelah bat namar ba pila sedang si syaban bot yu jisu tading tale se pi yai la ba kita ki jing e babon no problem na kwa ba no fi ne ke singi menta lada pi kwa ban yu i ba ki eriong kin jai kadei shuwa iaphi ban jai Lalapi kwa ba ni ibe ki eriong kin jai ki jing at pulong kita ki leer ki ba be ka jim jong pi snow kumba pin ngam pin jot no kata ka jingem pi snow kumban kut no nga kwa ba no fi long jai shwa ma pi bara ba pi long jai ki eriong kin jai nga puli ya kata na ka ktin ka jong blade Matthews no makat saw ka de khot ka baru pra ka ktin ka jong blade ka ongom ni U Petros ti ulai tu bula ong ha u kutruai lada dei mame hukum yanga banwan shame halor ka U te ula ong tuan. Pi u Petros hang ni kong u sngo arta tien ong lada me dei shisha mame kutruai u kulam ong Jisu me dei mame ani sha ngan ya aga ong lada me dei mame. U arta tien lau Jisu dei num dei. Okay? Baka ktin jublay ka ong hang ni ti ula ong tuan ti haba u Petros ula her na dagaling ula ya alor ka daga ban let show Jisu Henry haba ula yo i ka dagal baka jur ula snow shepting balay snow shepting unang mudur bet ba haba u Jisu khat ya bat haba u her na dagaling umudur ba ka taga eriong kan jano umudur bagataga eriong kan Shillong jai no. Kani experience ka baar namar kala jateng shuwa ya gata ba ujisu tia agaling. Bagani kadai ka jingja ka baar ka jingja ka ban ngong ujisu shuang may long jai ya ga eriong kala long jai. Henry hang ni ba ujisu uklam hukum ya ga eriong bagan long jai. U Petros urang mudur bet. Balawan ujisu ba udai ujisu unang mudur bet. Bahaba ulet chow Jisu ki eriong kin long jai. Henry pause kam long gumta. Kalong kum ju ika jim ke jong piru. Haba utray khot ya pi let chow Jisu. Pi hierno na kata kaling ke jong fi kamamot. Pila penrit yal di, pila pen kongo yal di hau try. Pila pendem yal di kamat u Jisu. Pinang mudur bet bagi eki barokin biang bagi eki barokin long jai. Nga kwa ben ong ifi kene kesngi. Kanom long jai ifi buat u Jisu. Kanom long jai. U Petros unang mut bakan long jai. Enre kelem long jai. But they hang ta kan habu yo i ya kita ki eriong. Habu yo i kita ka jingpen ki. U das ngo artatien wong kumno kumta dat ngadang mut bala nga but si siya trang let Jisu ki eriong ki long jai. Enre kumno kumta. U das ngo artatien ka babel ka ong ni. Henry habu lo yo i ya kata kal baka jur. Unang mudur bakal kan jai. Unang mudur bakal tagi jingat pelong kin long no jai.
Kababel ka ang habaulay kata kalaer bagajur ula snow shepting but habaulas dang bangam ula perta ula angko try to penim nga. Ngakwa ba nong ifi kata kada ke jisisha. Haba pi buat eu jisu, fi let eu jisu ki eriong gindan. Ti kinabe gindan. Tang namar ba pi let eu jisu am lada pingam makanaru no problem. Namar pi let eu jisu. Bara ba pingam bar hidan hajan yung Jisu, bar hingam makna u Jisu sa ipinang ta. Na preng jong pi pisngo ba business kan ngam no. Pisngo ba GM ke jong PM kan ngam no. Hagiye baro pisngo ba pindu pindam pingam ni pinpang vijitam pinyap nakwa ba nong fi utrai udan nakaliang ke jong fi udan hajan jong pi namar pilet cha u. Bara pilet cha u utrai udan hajan. Ba namar ba pilet cha utrai bar haba u Jisu udan hajan jong pi da pingam makna pertasya u Jisu un sai bi pinang ta. Hani kitin jumblay gong. U Petros na pertao ang ko try to penim nga. Kumni ru u Jisu haba ula kner lagi kiti. Ula cameo ba ula ang u meu berit ka jinget balay pa medas mo atatian. U Jisu num u Petros na menangam jelap. Neo menangam piao sti sa poem ba usa her sti poem. Balane unsang lijingi u Jisu sti poem. Shiklet mat marsengam bran usyem ya kekti upertau ong try penim nga ban kumta bran shuwa ba kan poi ka mo ba kan telap ne kan telup ya kumta u Jisu usyem ya kekti usay nang ta ukner la kekti pagababel ka ong baula kner la kekti ula kem ya baulong ameu barit gejinget tading ta u Petros shisha ikumba urit gejinget Lada pibut yu try but bet. Eriong kin wan bet, kin don bet hi, kin ki bet hi kita gi kin ki bet hi kita gi egi barok no problem ya bet chu Jisu. Badai ta teng ke jim ke jungi ngila bandunar umo ke jinglong jim ke jungi ginan shbon ke jingna jim baklang kwa banong pipi perta be yu Jisu. Pinom ngam lano ro aga jim ke jofi namar blai ba pilai chu try. Pi jingai no try ngam tep, rei la pi jan chu try. Try long bahajan iaphi. Bat un pala iambi afi bat hang ni wong meba rit ka jinget boleh masuk artian. What you artian you try, ha? What you so artian? Langgar belong jagat ba jaga jim chifi. Tanggaway kan ma what no masuk artian. What ong Jisu medai mamene memdai o try medai u try baraga kerteng ke jome ko sio bron nem krop. Borok kitlikin pala. Baraga kerteng ke jome shisha ngani i ke jingjap. Haga kerteng ke jome ngani i ke kamba. Haga kerteng ke jome ngani i. Ya kita gi bangampat ji menung ngani i kata menta. Mading ta kwa abanong ifi haga ni kasngi ka bamenta. What nom sngo artatien. What nom rit jingat. Namaru Jisu umdai bo shuong melatho aga ni ka Bible. Udai uba shisha bo udan ado ani khlemat udan to jan jong pi. Uyang ang to udan bat pi what ju sngo artatien. Ka jingim jong pi kanom jat ka jingim ke jong pi kanom ngam lada pila jit yu Jisu lada pila pediang yu try lada pila ongan bot yu Jisu oh ngakwa ba nang ifi ka jingim ke jong pi lano ru kanom jat kanom ngam kanom jat lada utray udan hajan jong pi but pipi jan shu kanom jaga igi basni ifi tadao what ju artatin what ju snow baga pimdan jinget meu berit ke jinget ke jinget ke jupi kan long ke bakrau ke jinget ke jupi kan long ke jinget bakat uding ba mereka tes sembai terso mereka utau uding ba nget how try mereka babel ka ong haba kile kiu ti halor kata kalieng kal kal jano piado mena kiu ha kalieng kal ka ja mereka ka por benang don hadur yaw kal ka jurbet ke jimpet ki ke jingat pelong ka long be kum tohi sejrong sapo ka kiu be kum to kakiyo kahir o kaki tading ta kwa ba nang ifi pi buat you try pidan mo Jisu ono mong baga jingim kan basbet ki eriong kindan tang ba budan u try kan mlele ki jingim jong fi tagala ko ba nang fi o juk slai wan long pi kita barit jinget ki ba crowd ki jinget but ki bam ju artatien yag ay ka mo blay la ban le aga jingim tading ta la da pilong jai ki eriong kin long jai nget pini ibet yaga kamba aga jingim jong fi tagala ko tin ki jong blay ong Nakasam ko sa punreo de cottage pawang. Be still and know that I am God. O to long pi kiba yang tik to long pi kiba jai. But to tip mga long try.
Tagay kita api long jai jai. Kijing gin salong jai jai. Kijing gin salong jai jai. Kita giyay bolong persya ifi kita barok fin sa i. Bagi saram lut barok. Pidai nong jab. Nabar pidan ba unong jab. Ini doa ini kapor kamamenta. Try ni kapor ngaingo eme ko pa mangyo ban ya kren bagi ni gikon. Aingo try bangyo ban sam ni ga khubor ga ni ga ski. Bara bagi ni gikon ki jome ki dana pedeng ki jing at pelung. Kila but eme try ga eriong kamja ga khi pen ban. Kanang jur pen ban. Ngada dua ga ni kapor. Bagi nam so artatien ya me ujisu. Ba try ki nam so artatien ru ga ga mamela ban le aga jim jong ni gikon. Mangatip ko try ha baki jan shame. Longgal balong jaga ba jag ni gikon kanam jaga igi basniu. Pinom jaga igi kita ka basusi. Namar shwa bakan jaga basusi. Utrai un pala yemefi. Shwa bakan kutno. Shwa bakan kutno. Hang ta utrai un kner rila kekti. Banga duai nga kerkui pi. Haga ni kapor ka bamenta. Ba pim de bandu men sim. Yagi ek eru. Haga jim ke jongfi. Oh, I baga jinget jongfi kan longa ba kraw. I be finnet bi how Jesus Christ. But ya kata ka ka ba ula aban le aga chingem ge jompi. Oh nga kwa aban ipi utrai udan ka plan man kar khu ipi. Pelong ipi ki bah kli om ki bah tadang. Un pelong ipi ki bah jrong om ki bah po. Udan ka plan man pen sle ipi udan ka plan man penon kam ipi. Komba udan ka plan man penon kam yo Petros. Udan ka plan man penon kam yo piru. But you see in bapila pediang yo jisu. You see in bapila jit yo jisu. But aba jit yapi. Ka jingem ka jompi kanom long ka batuli. Ka jingem ka jompi kanom long ka jingem ka bamdane ay. Namar haba utray wana ka jingem ka jompi. Udan bat ki ki bakraw ba uunle. Namar haba wana bneng shikendo. Uwan ban ay laga jong ka jingem. Hindi bushu wan kai. Uwan ban ay laga jong ka jingem. But haba wan menta shapiru. Udan ban ay kanya hapi. Yakata ka jingem. YP ka jingsuk, YP ka jinkman, YP yang kita ki kamba, yang kita ki kam ki bakraw ki bapala. But yang ka jinkerku haga GM ki jompi. But un pen slavi, un pen non kam yapi, kombo un pen non kam yo Petros. Nga dua nga kerku yapi ka nagasngi. Oh kam lele jagar ba ja. Longal ba long ka eriong kan sa jai jai. Ka eriong kan sa jano. Ka eriong kan sa kutno. Nga dua nga kerku yapi. Haga nagasngi long shlur. What's no artatien? I beg a jinget jump kan long. Kaba kraw. Hagar tengu chisung at why. Amen. Amen. Trying to kuivi. Ngayon sa isyam yang lasay kaski. Blame the kabrom Jew. Amen. Praise the Lord.